Kakasi Students Union KSU Lingba General Secretary Usamla Donald V Thaba ulong baka sorkar kalakular berpenken riano ki khar motor na themyo moblong shuaban kot unusnam kadei banle omar sikular klemle kakam habakan tho ulong ka sorkar kamde ban chupen be ki ba henry kadei ban wengno mardor yigite kibreu hapo arbanai shu ulong baka jingpen kin ria ki khar motor kadei ka kampo yeng jong gejela bat kamde ban sengap yiki wegi banabar ulong baka jingpli yiki jingkhang yiki surok kamde ke jing ang nuot jungi ba ne ke seng henry ka bakong san kalong bat kin ria no mardor yiki khar motor kajing pli ne kajing khang de surok kam da dai ya ka ta kajing anut kajing ni mo na pin pli ne khang re kai ka ba mangi yo le si ki ba ki dan kam yo surok di kala biang ba ki jong ni motor re kai ka ba ni mde tang mangi na ka seng re ka ben riu ki pro poin ba hi boro ki la kwa wa ki khar motor nang thi ni ben mi no boro namar ba ka sarkar kala abun bun sedang do arjat kan rani penkerja re kim wa Desapoiru kabun tak ke interference na ba dengan harai kum ka government ka state government kam de shu ban entertain ni ban iron san ni ni ban bar no bikin wan tukular ya hikam po iyeng jong ka jela ka jongi ini iba kini ki kerja seni ka government ka penmi ka we ka tuk kubor ba habakut matau senam kin penkerja no ya ki temador tingi la yo snow ko sin ju ki ju kan tin ba kin penkerja penkerja di government ngat rai ba penmi kum kini ki jai statement kan ba kan long ko bala penkerja ba klang ba kan nam long beng ko man su penbiet ka ki ba ban su yalam bakala ki ba ko ong penkerja mutani dan sa arbanai di hapo arbanai ni ki kentu ya sarkar ban simkhia baka di ban penkerja no mardo matarai ki nong mikmat ki junging borokhat kam tam na po ka bri motram ki lai pusangut ki di ban ki namde ban dan kata difference ya bodenga sansima dan politics matarai ki di kum kita ki nong mikmat ki di ban long kita ki statesman kita ki nong mikmat ki ba dan kata kajing ijengai len ki kia dan mentagi trai murut zaman jela dengan tragedi benbu seru dengan politik sebagai banyak trelang akan korkom ba jadi ben ria ban weng no jadi kam karmator pengi jerut jerwat ki bakher